Buatlah ke sorkar lingba ke jing baiting ka jang ke World Bank. Kalau sedang ban pentrai ya ke surok nong ston syamau ke badai ke surok ke bala syai ben baro sikata Henry, wat hapadang ke jing pentrai ya ke ke surok ki paj ba kila sertok bat kordet ban yat ban yeng. Namar menta wat ki sumo ki baju kamai sya ke jaka kila jengan ban lej. Namar ke jing kete bat ke jing syong hapadang ke ke surok. Laong baka bas ke baju kamai ha ketika than menta kala sange sendon ban lej kamai nomor kam not syu ban turi ketika surak kabla dap da ka ahor keti sudah nolor kani laong baka jingking hawa ling doru kala bu jing mai ki kali ban yat nomor ka jing sedang tua jong ka kenro bat ka jing khlem ka khendo da ka jing sokhia lor kani ka jing bagi pat ba kia tengkhu na kalyang ka HYC mau H circle hapo ka jing elam jong ba Jeremiah dekhar kila lej ban jurip ya ketai ka surak bat dawaru na arngot ki kontraktor ki ba pentrai ketai ka surak bakim dai ban bu ki pat ba ha ka jing bat bagi dai ban maramot bat penbahano mardor ya gitu ki jaka ki blas new palat khnang ban laj na kinu ki jing ja ki bam sur tenan hadin bagi pat ba nong chang snong jong ka dong ka thang mau kila pha bun tli ki message kumjuru kila lejmi markmat ha ka ba kila kerpat ya keseng ban kren ha ka jing sniu palat jong kane ka surok ka bala syong bat syong kti hadu kata ba kila jenjar khamtam ke kalirit kila jenjar ban yaj ban ying ban laj na kane ka surok ban lej nong stoin te nakleng ka HOC mau circle menta sngi kala lej ban yit ya kane ka surok nadu nong stoin shadu mau bat katkum ka jing benyau lene ka jing lap ke jenggut jeng nam jong ki pajba ba ka surok kala syong kti bat kala jenjar hadu kata ban yaj ban ying ban lej jing lej na moit shadu nong stoin te nagleng jongi ngilap ya kene ke jing shisha bat ngi kerpat ru ya ka office badai pej bagi de ban simkhya ha ka bide bat kene ban kerpat bat ban pen mau ya kontraktor ban pendap mau bat kumju ru ban pen baha ha kitu ki jaka ki balas new shaba palat ba ki kalirit khamtam ki sumo bat kumju ru ka bos le hadu menta baki kamla syu ban yaj sya kane kadong kathan ka jongi deng kerpat ya ki kontraktor baro arngot ki ba trei ban penbhai kane surok jongi ngi kerpat ya phi ba phi singopha ban pendap mau hakitu ki surok ki ba la ajenjar ban yaj da ka kali kumju ro katkum ka jinglap jong ka seng bat ka jing ujor lene ka jing ut jing nam jong ki pajba baki la singoma hadu kata ya kane ki jingking hangne hawa lendo ba kumba phio ba kaladon ka jing tua hangtai bat lesi tang na kadau ba kadon ka jing slap hakini kisngi ki bala lej arsngi laisngi kemud ba kaladon ka jing tua te yo lesi ka porliur ka badang namar benta kadang sedang ka porliur lesi kan liur ka bahe la syai kan wan kemud ba ka ap jing mai ngi bangila bandu lej jing lej shadu nong stoin te pilatip hi kumba ka nong stoin kadai ka yo ka hat ka ba lene ka donut jong ka dong ka thang ka jongi ban yo yu khaw yu jhur kum juro ik jong non kam jong ka dong ka thang wara ka sngyo mo la da don briu na nong stoin ba wan ngimla ban yo ik tiar gitar na kane ka dong ka thang ka jongi te dai ha kata ka benta ba na ka leng jongi ngi kerpat yo kontraktor ban sim khia ha ka be de kane ka jingking ban pen bha kum juro e kane ka surok bala songti shaba palat bat kum juro hateng le te ba ka kali sumo kumjuru ki kali bolero kempar kila jenjar hadu kata ban yai te kerpat epi ban simkhya ban pendap mau kumjuru ban penkhuj hateng ya kini kiti ki bala syong palat hakane surok kenang ba ka kali kan suk ban lej ban wan kumjuru kamtam ki bapang ki basitom ki bayat lengba kane surok kumat pen mau sanpotli ki snem ki bala syaba palat ki ba kane ka surok mo jungi ka bala sniu syaba palat ten rei lengba ka jingdawa jong pajba kumjuru ka jingyat kijat jong kaseng hakini kisnem ke baladap ka bala yai kijat nadu namo shadu nongston ka bala yai chatngan kumju ro mensyua hakini kisnem ke baladap kaseng kala dawa da ka basyong klan mengor po ka lenti hapo surok jong ka surok mau dai lok ka benta ba hakwi ka benta ngi singok men ba menta kani ka surok kala sedang ban ti ban penbha menta mat sian ngin sa ui ya ka surok ka babha ha ka dong ka thang ka jungi deng kerpat ru ya kini kontraktor ba phis simkhia ban tre kham kloi ban ong ikitu ki sop kontrak baki dei ban simkhia ya ka kam jeki baki dei ban tre kham kloi ban pendep kham kloi kam tam ikini jingking ha silter jong kane ka surok ba nan nongston shadu mau kumju ro ya kini kontraktor bar angun ngi kerpat da ka baburom bakaseng HOC mau circle ka kerpat ipi bas ngobha ban simkhia
bat kumji uru ban pha ya ki machine bat kumji uru ya ki briu ki ba trei ha kani ka surok hasil tiar kani ka surok ba phin pha khambun ki briu bat khambun ki machine ba kan pendiap no kat kum kapor ba ka sarkar kalamang tengi kerpat sa chisin ya ka mensim ka basbun bat ka ba yoi ke jongpi namta ke jenge ke jengjar jong kadong thain ke jongi bas yang bha ban yarap lem yengi hakani ka porliur ba umdon kono ka kalil ne kino kunong pang kinong chitom kiban yap hakani ka lenti singking lengba kane ka jingsniu lene ka jingshongti kane ka surok teng kerpat epi ba pin simkhya bat kumjuru ya ka office ba dai pek ba pin simkhya ha ka bedai bat kini ke jingdon kam kani ke jingut jingnam jongi paj ba jong ka thain jong ka dong ka thain ka jongi Habatin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya